President Meghalaya Pradesh Congress Committee Hakaju Kapur Boderu MP Kashlong seat uba Vincent H Pala ulapan pau namar ka jingtmu jong ka Bharatiya Janata Party ban wanra ya ka jingpen kala ya ka Kernet Bahendrio hapok ka riti sensar jong kari India lingba ka Parliament kalapan long ya ka Congress ban trailang bat ka National People's Party hapok Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council nak benta ban yada ya ki Jaka ki Puta haswa ban pen kala ya ka Kernet Bahendrio Habai keran bat kilat pathai kubur uba Vincent H Pala ulaong bagi MDC hapok KHADC kila shim ya kerai klaim ka jingbam don lang ka jong u kumu President Henry namar ka jingdan jong unong yalam ka Congress ubala I baha ka kam san partai kila shim ya kerai na ka benta ban ya trailang bat ka NPP hadin ba kila pen klam ya ka Executive bala yalam da ka UDP ka banongkong hingi ka banong ba asa Congress ni klam dan jingmut pan penhap ya ka Council ni have no role pan penhap ya ka Council hangte hapo Council rei ke jing ya shoot paramaki ke jing ya kenok paramaki ke jing ayu paramaki ki penhap den kata ki sakot ini te ni isnyo ba namta interest yang paiba namta interest yang ka Council te ting na try ni habiation namta number 1 ni mari ong ki ban ya join lang bat ki ni baroni la pun ni ba sengai ni discuss ba ni ya thir ba po party ni syam ba ka way ka ba na I ba ka amendment jong ka 6 schedule ka long kin select menta kin sebanra kilara parliament ha ka 6th of February 2019 ya kaniga amendment kila submit ka report on the 5th of March 2020 Tementa ka BJP kan banra ya ka amendment jong ka 6 schedule hapo parliament. Haswa bakan ra ya ka apar ya ka amendment hapo parliament kidon kam ya ka views resolution na ka this council kidon kam ka views resolution na ka state government nanta kinsa accept leni deny leni kin kentai ya kita ka resolution ngingim tip ke accept ne kentai ring isi hukum ka party ila berhad ha ba ka 6 schedule ke day ka bala sedang menduk menswa ka por Kongres ka ba ai namta ka riti ka dustur jongi ka Jaka ki Puta jongi ki ka best ka day ha ka 6 schedule tingi try ni perkat ba ngin klet ya ki ego ki jing ye pher hang ne hang te re namta ka amendment jong ka 6 schedule ngin ngoj ya ka tambi di ban don banta ban say something tingi say something hanu kom we have two options ka way options lada ngin lek Hasurok ngin lek Ahmad Pran ngin lek polis bajar ban ya ban protes persya ya ka BJP ngin lek Delhi ban persya lene ngin rung hapo dis council ban ai ka resolution hapo dis council kenang ba ka ka bengidon hukum ka parti ngila ban ai la ki accept syama ni tingi ngila thir ba penskan ngidon bok kam experience ban muta ke dengi ong ba ban dia bagi lek susurok ka jing penduk mentoy ke bon kinorep ka bahangin rung hadis council in pan ka resolution hadis council in the trailang kenang ngin yo ban amen ya ka sibsedur namar timut bandra no mata Shosho ba pala ule thu ba hlor ka tege jing tu jong ka BJP ban pen kalai ka Kernet Bahendrio ulo ong ban yeng persya da ka bami susurok ban pen pau ka jing persya kan syam shitom Henry da ka jing yo alat ban don hapo ka Executive Committee jong ka Council kin sa syam da ka resolution hapo ka Council halor ka Kernet Bahendrio ngan IP ke number 1 ngai ka amen schedule ka day ban penduk bor no ya ki rang ba snong ya ki sim kata ka wei kham tam ayo hanu berkam kin introduce no da ka election commission kamut mental da don ka jing ya yele election hapo snong hapo thau kam day shu ban conduct ki sim leni ka dis council barabor habadon ka election hapo snong ka dis council ka authorize USM ulek ka upek election kisa ai ka sanat ya ram asnong mano bade benjok rekum kalong menta ka amendment kalong be direct na ka election commission jong ka state hak ka dis council kinsa best kata kinsa penilai election mud ka bor jong kism ka bor jong ram asnong kamlong kani kan man ra bon ke jing ka jia kata ka ba ka finance example menta ke release pisa na po Delhi kin release po dis council ulek ki ai ke tu pisa kin audit ka tu pisa kin audit kemud kam sudon ju ka free hand ku menchwa la de ki collect tax la ni kono hadis council would kis emro gila ban hab haka
ka ain ka bakin sa frame kat kam ki rules ningi siam ki bon ki menta kanam dei show ka reti ke dustur ka long no da ka way ka reti la change no ta ka intention jong ni ka long ban protect ban pene ban pensa ban preserve ban promote chi sam dei ban penduk tingi siam ba ka ne ka way ka long ka padon kam ba ka amendment jong kasip sidul ka ngite pan ni don kiti hangno ngimla pan don apa state comment ngimla pan don parliament ngila pan don ru andrin dengi batai ru ting accept ra mereka bela ke datang hadis susul nala kata kata ka jing ya fail jong ka UDP bat ken PP ka jing eu jong ki khot ingi ni join da kata ki intention ka ba na iba barbar ni ya mixed ka dis council bat ka state ni de pan ya fair example hakapor bau doktor mukul ulong chief minister ude kongres hiro hakato kapor ba pencengan ulong UCM ude kongres hendrai ba pencengan majam ting mentaban penyok bor ya ki rang ba snong hakato kapor ba pencengan le chado supreme court te kamde ka ke barai hapo state comment le ni ka barul hapo state comment ka de bandrul hadis council kamde ka no ka jingetre be tre lang hapo state comment ka de banlong ka council kamlong ra kala pan ya fair la de ka jo ka party le ka different party ka council ka don ka jong ka state ka jong ka tar le na train ini pan ya fair ka state pat ka discussion kamut hang te ngilong opposition hang ne ngilong ruling kamlong ru kata ka ai hapo council kamdon re kamdon rekatan schedule mo ka ban disqualify kamdon rekata kan kata the example man hakini example ku mumarang disi marang utrelang bat ka ruling popor ni klem na kongres ni klem expel you ni sha no trailer do na marka an ka sha tabele ni ngim sha te kata ka daw ka jingrum jong ni hapo ka council kamde abai ne kwa kamde da mon rei tang ban ne pensa tang nam ta ki interest of the council interest of the council means interest jong ki kasi jantia bat ki karu jong ni kam tam kasi jantia kan ne dis council interest jong ki nala amen pat kasi sedel ka kta ndi tang kasi jantia ka kta ki karu ka kta yang bapun ki kumbachi katwai tli ki district council ka kta kata ka daw ni kum ka kam tam kasi hills ni perkhat sani bha ka ne Dr. Dipankar Das, DM Cardiology, MD Medicine, na Swagat Hospital, Guwahati, Undon Hanongba, Shillong, Haka Arba South Rig Ujilio, Arhajar Arpulai, Nadu Kapor, Katway Baji Minstep, Howardland Hospital. Undon Ru, Hakasi Sajan, Kabasaw, Manlau Benai. Kino Gibran Jingpang Long Snam, Kilaban one is Silok Yu. Call how number, Kandai not, Prakandai, not Kandai, Nyo Kandai, not Nyo.